Baningkong nga ay ngu yublay sa sisian pat hakanika por ba ni kasngi ka bamenta kasngi ka bala kerku da ublay pakadairu kasngi ka bapen kan mawingi ya ka jingi ba ka jong ublay ai kublay ru namta ka jong pi iway pa iway baro ba limba ka ni ka YouTube channel nila ban penpoi ya ka khubor jo ka tin ka jong ublay ha kilong yeng kilong sem ki jong pi tingi ai kublay ru ya baro kiba sngap al kiba syashkur ya ka tin ka jong ublay bangangi skam hi bo ublay un kerku ya ka ji ing jong pi bat ya ka long yeng kalong sem ka jong pi te shwai ya ka bangiya shaprang ya ka benta jo ka jing sam nak ti jo ublay nya phai jo ublay ha ka jing duai ni ai ngoi me ablay ha ka ni ka por ha bangiyo atrai ya ka bangin ya kenduk biang kum ni atrai limba ka ni ka YouTube channel ya ka banya sam ya ka tin ka jo me atrai ha ki khun ka jo me atrai ni duai ya ka jing pensle ka jo men sim jo me ya ki basngap ki ba sha skor ka tin ka jo me baru kum jo atrai ya nga usyakri jo me atrai basim ya ka benta ya ka banwara atrai ka khubor jo ka tin jo me ha ki khun ki jo me pensle do men sim jo me atrai ya nga bat ya ki khun ki jo me baro ka ni blai ka bi osngo ya ka ni tin jo me ya lam atrai ka bor ka jo men sim jo me ki grat ma hak ten ju ji sungi duai amen ka khubor ka bang kwa banya sam ha pring jo pi hak ni ka sngi ka bamenta kalong kum ka jingkli kumnu bansan ha ka jingim ka ba kenjaman sim kata kalau kum ka jingkli na kamta ka jonga kalau ka jingkli na kamta ka jongpi ha ka jinglong jingim kum ki kristan bat kum ki khun ki jong ublay kadai ki jingkli ka badan kambha hadu kata ta ya ki kristan bat ka dairu ya ki bakin bu ya ka ba kum ka ni ki jingkli kum no nginsan kum no ngansan ha ka jinglong jingim ka ba kenjaman sim banlong kristan kadai ka jing sedang jong ka jing im ka batmai katang isiam na kakti ki jong blehi ka ba upol ukren ha ka siti syaki kurin habangila pediang yo jisu kres ka jing im ka jugi kamut kata ka khilmat ba ka por jo ka jing sedang jong ka jing im ka batmai nangta ka jing dei ka batmai ha pedeng ka jungi bat ublei ka jing dei ka batmai ka jungi bat ukhun ujong ublei nangta kata ka relationship ka jungi hapring ke jungi bat ublay ubalong unong thau unong pelong unong penjanai ya ka jingim ke junga bat ya ka jingim ke jumpi ba ka dairu ka berankam kumnu banya ya ka jingim ke junga bat ya ka jingim ke jumpi ha ka jingi dai ke jungi bat ublay ba kata ka jingi dai ke jungi ka di belong ka bajan bha hadu kata-kata baru kumnu ya ka ngingin im ya ka jingim ban pen snobha ya ute ubolong ukenrat baru themai jong ka jing im kujungi kidan katu ka ni ki benta ka bangnya sam hapring jongpi hagri ka por ka bamenta ki ban yarap ya ka jing im kujunga ba ka jing im kujungpi kumnu ban persyang ban tip ningkong yo blai baru kumju ban im na ka benta ka jong ublai kumnu ngin tip yo ublai bat kumnu ngin im na ka benta ka jong ublai ho ngin tip ublay udah buat hau bapelong yang apa ya pi bangi tibru udai ubala ahingi ya ka jingim teke ai ka ublay kwa yang apa di pi pakolong bangin don ya ka jingidai ka bajan ba te bandon ya ka jingidai ka bajan ba ka jingim ka jungi kamu ka ningkong bat ka kongsan bat ka dan kam hangi hi kelong kumnu bat hakanu kurukom ka jingim ngidi banlong tingi sngau thui hi ba ka jubab ka basya hang ta ka dei ko mo jisu nga ubolong kalenti jo ka jing sisya bat ka jing im de kamut ngi dan kam yo jisu ha ka jing im jungi da ka jingait ban pedang yu da ka ba ngingi lek ban ngam ha ka jo ka jing pen baptis te we ni ki sakri ki jong ublai hi roi sami ki ni ki benta ngam kwa ya ka bangan ta ya ka ta ka benta hare ngai scam pilas ngap ya ka khubor jong ka ktien ka jong ublai kartu kan iki benta ngako banora hapring jungi hakani kapor ka benta kumno bansan ha ka jingim ka bakin jaman sim kawe penlut por bat ublay kata kani ka ban kamha penlut por bat ublay kani ka benta ka ban kam kum ukristan baka dairu ka benta ka ba ngihaban sotu baka dan kam yanga bat ipi bangin don ya kapor ban pelut bat ublay kata kani ka benta la kalong ha ka jimpuli ka jungi ka tin ju ublay la kalong ha ka jingduai ka bangi ngiduai sho ublay kita kidi ki benta ki baran kamha bangin pelut ya ka por ka jungi bat uni ublay hoi la dang isong ban perkhat ya uni ublay ha ka jim perkhat ka balingkot ka jungi ngila banong ublay ron sete sejrong ngangaran sini sepo khandau hari ngi jan ba bat ublay don hajan ka jungi ten namar kata kadau ka e ka ublay kwa ingi kalong
ya ka bangingin khot kerpat ya ka kerteng ke jogu batang season khot ya ka kerteng ke jogu udon hajan ke jongi te namar kata kadau ka badan kam ha ka ji imu jungi ka baning ko kelaban pelut ya ka por ke jungi bat ublai ha ka jing puli ke jungi ya ka tin jo blai baru kumju ha ka jing duai ya thu ya ka jing khuslai ke jong phi ya thu ya ka jing shem ke jong phi bat buru ya ka jing kerpat ke jong phi ha ublai ya ki benta ka ba phi mat bat ya ka ba phi shem ha ka jing im ke jong phi duai nang ba ublai un yarab ya ka jing im jong phi ha ki benta ki ba bat haki benta ka bangingi sotu baka don kapor baka kudlat do ingi hari kenma haublei kalat ka don bat haublei kalat barbor ka pli na kam ta ka ji imujungi ka jing pule ka ting jok blei bat ka jing duai ka bangingi kerpat sha ublei ka dei banlong sibenta jong ka jing im jonga bat ka jing im jong phi ha ka jing dei ke jogi bat ublei tingi ju ong ru ya ka ha ka tin phareng ka quiet time kamo ban plut ya ka por ka jungi bat ublei itai di por iba sngutnat bah ni syong ni puli ka tin jublai para bangi puli ka tin jublai ni bu ya ka jing duai ya ka ai ka bangi ni bu ka jing duai ya ka tu ka benta ka bangi ni puli na ka tin ka jublai ba ka tu ka benta ka bangi ni puli ka tin jublai ngangai ka don ka jing dai bat ka jing im ka jugi namar ha bangi ni puli ka tin jublai ngangai ni mi yo i ya noi noru em ha bangi puli ka tin ka jublai ngangai ni yo i ya ka dur ka jongi ha ka tin ka jublai lamar kata kadau kaktin ke jong blai ke ong kumno habangi pej ya kaktin jong blai ngi yu i ya ka jing im ke jongi kumbang yang ha ka yit khmi bangi yu i ya ka dur ke jongi kalong ro kumju habangi puli ya kaktin ke jong blai tien namar kata kadau ini ibenta ban pelut ya ka por ke jongi ha ka jing dei ke jongi bat blai kare ke jing ngam ke jongi ban puli kaktin jong blai bat kumju ya ka bangi ngin duai ha khama ke jong blai kata ka benta jo ka jing puli ngangai scam ka di ka benta ka ban Christian ya ka jing im jugi bat ka ban nyarap ingi kumno bangin nang san ha ka jing long jing im ka ba kenjaman siam tien namar kata kadang ka jing puli bat ka jing duai ka jing penjan ka jungi sha ublai ka di ka benta ka badan kamba ka baar ka ba pan ma man wei pa wei u Kristan ule yala ka jong ka jing bakla ngi bakla ha ka jing long jing im ka jungi ngi don ki jing duna ha ka jing im jungi ka ba man lakas ngi mdan wei bobiang mdan wei ru bobiang hare baro ngi don yala ka jong ki jing duna oi tang jisu u bobiang shispa nak shispa bat amdan ka jing duna kan ha u nga bat pi ngi don yala ka jong ka jing duna la kalong ka tin ka bangi ngi kren la kalong ka yai ka yeng ka bangi ngi yai la ne ka jingim ka bangi im teng teng ki don ki jingduna haka ji ibu jugi tin namar kata kadau ini ken ibenta ibangi ngi sotu bangi don ya ka jingduna haka ji ibu jugi kata ken ka pelong yang ngabat ipi ya ka bangi ngin lecha ublai ban pan map na ublai ban pan map na ublai hoi ngila sedang ye ka ji im ga batmai ngila pediang yo Yesus Kristus ka ji im jugi hari ha ka jingal enti te ka bangi ngi em man la kasngi ki don ki jing ya kendu ki jing mat ha ka ji im jugi ngasu sim ka nuksa ngau banyak kali ngangai don ki banyak kali teng teng ngila nya kali ubakala utai bawan ngila persyang ban ker hari odal ye kendu khuk uber ngem kala pan ban ngi u keno pan ban ba bakala teng teng ibakum ita iwan ra ijing smosi bahaka ktien ka bangi ngi kum kran kawan ra ege jing sosi hari kan mau hai bakum ita ibenta ni dia ban kan mau ban phashu blai ban duai ngala jusiam ya kata ka benta hoi hai ti jingkran ngasotu onda ngala dep itu ka jingkran dala yai ka don ka jing kta ha ka ji im juga ka ai ka bang nga jule kalong ngasi phashu blai ban bu da ka jing duai ngo ablai map lada nga bakla map no ege jing bakla ka jonga balado tu brio banga nga ye kendu ubakla map ablai yu batang maridep kata kebenta kam mensiem kasuk jai dia namar kata kadau kadan kam yingi ya ka bangi ngin pan map na ublai ya ka jing bakla bat ka jing duna ka jungi namar kata kadau habangi sotu ba ngila ngosi lan ngila pen ngosi ya ublai ino wadle shu bat kerpat ya ublai ba un map bat un pen khu ipi habangi la pen ngosi ya ublai wadle shu kerpat ya ublai ba un map bat nang ta ublai unyara ban pen khuit ya ka ji imu jugi ha ka sti bani kong ka jong uyones kal nong ka ban ningkong ka khot ka ba phra ba ka ba khandai ka ong kum ni larang ngi ong bangim don pop ngi syukur le di ba kata ka jing shisha kam don hagi ka khot ka ba khandai larang ngi phlai ki pop jongi ulong uba yaine ba do bohok ban map no ya kita ki pop
jongi bat ban pen khu yingi na ka bam hok baro ublei jonga ublei jong phi ulong ublei ubak kloi ban map ya ka jing bakla bat ka jing palat ka jungi ten mat ka dau habang ilap kumpen sosi ublei na ka dau jo ka jing le ka jungi la ka long ka htien ka kam lani ka nu ka benta ka ba ka dan kam ingi bangin phai shu ublei ban pam pan map no ublei bat ino bat doi bo blei un pen khu ya ka ji im jugi bat wat le shu ya kata ka benta na mar ngi pe ni ka khot hang ni kol na ngi plano ye ki pok bu jugi ulong u ba kloi ban map no ya ki jing palat ki jongi kata ka di bo su tran ba kata ka di ki jing long ku jong blei teng ha ka ji im jugi na ka ai ka ba ngi la kum le u soitan u shim benta dakkan mau ba u soitan u shim benta ha ita i jing duna i bangi kum le kai ka baja larangi la kumle e ka babakla usoi tan uan jelang bandrung hangi banye simmenta ha ita ijing duna ijongi ha kanu kur komun le un penrem ya kata ka jingle ka jogi dong melele em ka to metrai uble undang mam metrai men yo ya ka hima ka jong play kata bor ka di jing penrem ka jong soitan bar habangi kum sngap bangi kum sha skor ya kita ki jing pensoi ka jong soitan kai ka baja ka lingkum ka jimut ka jing perkhat ka mensiam kam suk ka khuslai tension mo hare bangi phai sha ublei hai ba kumi tai por kamot ublei u yarap bor u ai bor ya ka jing im ka jungi kata ka dei ka jing long ka jong ublei bat si sien bu ulama bat ken mau shu kata ka dei ka jing long ka jong ublei bat ngi haban ken mau ru ya kata ka benta ti habangi snotu ya ka jing im jugi pan map na ublei bat na kata ka benta ka bangi ngi pen million gila di ban pan map ya ka ai ka bangi ngi le kamut kaya rap ke nyingi bangi nang san ha ka jing long ji im ka bakin jaman siam wanum sha skor yo soitan namal un penrem ya ka jing ju phi hare phai ya ka jimut ke ji perkhat ju phi sha uta ublei uba isnei uba ie bat uba map kata ka dei ka jing long ka jo ublei te na mata ka dau pan map na ublei ya ka ka bangi ngi le ban pen sosi ya ka mon ka jo ublei ka balai ka ba ya slok lani ka bangi long ki sakhi ki jong ublei kani ka benta ka dei ru ka ba ya rap ingi bangin san ha ka jing long ji im ka bakin jaman sim ka jogi ha bangi sim ya ka benta ka jogi bangin ya slok habang isimi ka benta ka jugi bangin long ki sakhi sya ki weipat kata ka ai boringi habang iyo banya slok ye ki weipat habang iyo banya thu ya ka jinglong ka jongblai ya ka jinge ka jongblai ya ka jimap ka jongblai kamut ka pelong ru yengi bangin nang san ha ka jinglong jingim ka bakenja mensim ka jugi ka baya sam ya ka jinge bat ya ka jimat yo blai ha kita ki bampat tip kain ya ublai kata ka di benta ka jong apa ka jong pi kata ka di benta ka badan kamha yang apa ipi ya ka bang ngingin le ken ya slok ya ki weipat kham tam ha kita ki bampat tip lani ki bampat itu ya ublai kham tam ya uji sukres ubalong ken unong pendem ha ka ji imujuki kani ka di kalat ban pen scam ya ka ai ka ba pi tip syapang ublai habang iyo banginya slok ha ki weipat habang iyo ya ka bangingin long ki sakhi na ka benta ki weipat kani kan yarap ya ka jing im gujungi ken syapang kata ka jingtip gujungi yo blai kan yarap ken yangi ba kumnu kan pen perang ya ka jinget gujungi kumnu kan pelongi bangin nang penjan syo blai pi kani kan yarap yingi ru kumnu bangin nang san ha kata ka jinglong ji im ka bakin jaman sim ka jong apa ka jong pi bat kan yarap ru ban pen scam balai ba pi jit ni kong ba phin long ken ki khun ki jong ublai habang yo bangin ya thu ya ki weipat kamut kan yarap ingi bangin sngo thu ken balai ngajit yu blai ka daw ka dei kani mo namal bula it yang hadu tata wa ya uji sukres ban pen em ya ka mensim ka blarem ka jonga bat ban pen yo ya ka jingkermen ka jong oblai ha ka jim ka jonga kata kalong ka hima ka jong oblai kata ka di ka kamram ka jongi habang ala pediang ya uji sukres kanom kut no tambang ala pediang yu uji sukres kanom kut no tambang ala don kerteng hapo jong ka balang kanom kut no tang ha ita ibenta hari ken mau ba habang ngingil jiet ya uji su ha ka ji ibu jugi habang ngil jiet ya ka bang ngingin nya ka lenti ka jong oblai ka benta ka oblai la ahingi Matias kanong ba arpu pra ngai iba
RMCM ilai sam ha peding jong phi ya kani ka banta ka kamram ka jong phi kalong ba ngingin leken chaki wei pat ya ka ba ngingin long ki sakhi ban ya thu ye ki ya ka jing ye ki jong blai ha ka jing ibu juki khamtam kita ki bam pat itu ya u jisu ha ka jing ibu juki ka kamram ka jong phi kalong ba ngingin lek ban ya slok ya ki wei pat wanum ap tangi ki pastor wanum ap tangi teman basan lani ki rangba balang lani kita ki longkumi jong ka balang lari kinong kit kam joga jingsang samla bat kum ta ter hari ka kamram kadai manga bat mapi bangin simnya ke jingkit kli ba kumnu ngin lek banya slok ye ki wepan kanang ba makiru kinyo ya ka hima ka jong plai wat num hun tang ba phila mapi phila yo ya ka hima ka jong plai hari kin mau ki weiru ki bam patip yu jisu ka kamram kadai manga bat mapi kumnu ngin lek bangin ya thu lami ki kanang ba makiru kinyo lam ya kata ka jing kular ka jong plai te habang ngilek banya slok ye ki wei habang ngilek banlong ki sakhi ki jong ublei syak ki wei pat katakan nyarap ngi bangin nang sanru ha ka jing long jing ka ba kan jaman sim ka jongi ka ba sao ka ba don ya u nong ngilam u ba kan jaman sim ha ka tim football lada umdan u coach kamot barok ki nyelong coach lon nei lada umdan u kapten barok ki nyelek kapten lut barok hai ngangai ki bela kai football kitip ya kata kementa Bleibu yu coach kadau bau tu un hikai un yalam yiki khnang bakat hong jong kata katim kalong kain ban job ti haga jigem ka ba kenjam sim ke jong iru ngidon kam ken ya ki ba kum kita ki briu ki ba kenjam sim ki ban nyarap yang ite ba kum no ngi nyen san haga jinglong jigem ka ba kenjam sim kini ki briu lani kita ki nongilam ki ba kenjam sim lani kita ki coach kinomit hu yangi kumnu nginle lani bandawa nanga banapi bangi de ban kongu ya ka jimpen i ke jongki kai ga bakini ki coach le kini kinongilam kinongi kemut kini ki don ya kata ka jingkit khle ban ai jingmut yanga bat yepi bat ban ai men sime nga bat yepi kumnu nginya hakalanti ke jong play kini ki player football ru about ki don u coach kamut u new coach u don ya ka jingkit khle ban ai jingmut ya ki player kumnu ya ka baki kin le kai ban ai men sim ru ya ki ngiju pa ya football barbor coach kamut barbor long you player ya ma wong kieu dan kaporong her teng wong hangtu pi wai jingmut wai men sim haba kila persyang ban tep gol mla ane utap kti ura wai thomsob yeki balai kila persyang pi uta udi coach ha ka jingem ka baken jaman sim ke jongiru ngidon kam ken ye kita ki nongelam ki baken jaman sim kumno kin ai jingmut yengi bar kumno kin ai men sim yengi ha ka ni ka jingel lenti jong ka jingem kerstat pi ngalong pi ngidon ni ki jingduna teng ngimla ngi persyang tama ngimla haba kum kata kapor ngi di ban sotu ngi don kam ya kita ken kinong ai jingmut kinong ai mensim ki ba kenjam sim kumnu bakin yalam dan kumnu kin nya ya ka ji ibu jugi bangin nya ha kan ke lenti bat kham tam ban im ya ka jingim ka bai dei kat bakum kamon ke jong oblai da ka ba phidon ye ki bakum kini ha ka ji ibu jong phi ban yarabi phi ba phin sotu bat kan ai boru ye phi ba kumno phin yo jingmut ha kata ka jigem la de ha ka ni ka jigem ka bangi ngi em menta phi ngoi phi ngi don ne la ka jong jingduna ngi kendo ngi mat ngi syam ne la ka jong jingduna haba don kinong ai jingmut haba don kita ki ba ai men si mingi kamut ka ai men si mingi ngi sngo klang ngi sngo slur la ngi tur makana syata syakmadu ngi tip bakini barbor ki ai men sim ya kaji ibu jugi tin namar kata-kata kai ka bang ko ban ai men simi pi ha ka bakum kini ka por ka mata pi don kam ya ki nongilam ki ba kenjam sim ki ban nyalam ba nya ka jim ju pi bakum nu pin kot bat pin poi sya kata kathong ka ba ublei ulabu na kam ta ka pi ka pasan im ha ka jingkot ki jingkhia im ha ka jingkot ki jingkhia ha ma keren ye kani ka benta dan artili ke benta kawai haka bakin jado bat ka baar haka bakin jaman sim pendan ya ka por ke jopi
ba phin shong ja thai pendan ya kapor ke jong phi ban shong ja thai ke jingem hapreng ka jingkoi bat ka jingkhia habangila lechala ke jong ki kam ke jong baro shisgi habangi wan phai haka yeng ka sem ke jong ka ban ningkong kalong ba mari po hieng ni loj ya ka juti mari loj ya ka juti ni bu ya ka bat mari bu ya ka bek ni shong lani ni pen aram khandia tok ya kamet ke jungi ha ka jing thia ke jungi ka tu kan nyarap ngi ban ai ya ka jing koi ke jing khia ban ka tu kan pen sting ya ka jimut ke jing perkhat ke jungi ya ka ai ka bangi lale boro shisngi ha bang yo ya ka por ya ka bangi ngin song ja thai kamut ka ai bo ringi ken ha ka jing ke jungi sumaru ya ka met ke jungi namar ka met ke junga ka met ke jungpi ka dei ka ying shong ka jong umen sim bakhoi kumki kristan ka donor ke jonga ka donor ke jongpi ka dei ke ying shong ka jong umen sim bakhoi nagani isti bani kong shekinong kurit kalanong ka balai ke khot ka bakhat riu kong kumni phi phim tep ba philong ka ying shong ublei bar ba umen sim ublei usong sa hapo jongpi telada ununuru upenjot ya kata ka ying shong ublei ya uta ken ublei unsa penjot namar kata ka ying shong ublei kalong ka bakhoi ka bolong ma phi keng habangila ya ka jing lenti jo ka jing baro shisngi kamo kadan kami ngi ya ka bangingin chong ja thai but highway bentaru kadan kami ngabi phi bangin sumar ya la ka jong kamet ke jongi kadan kamru ngi bangin sumar ya la ka jong kamen sim ke jongi namar kani ka dei ka jaka ka jong ublei ula thangi na ka domet jong ka khando ka basno tanat kalang upersat mensim hapo jongi lingba kini kitliu kumbot kambot ka jingim ke jong ublei karung hapo jongi namat kadau la khot yinga be phi ki khun ki jong ublei balai namar ngi im da ka jingim ke jong ublei ndei da ka jingim jongi wat ong banga ki step ngale ya kai step lani ngawan hayi nga di dot nga bam ruti nga ta makhon nga bam ki jing bam ki batay nga di ki jing di ki batay mdai bangalai how to doktor uba start bha ngamdai bangalai how to doktor uba abit bha ngadi itu ki dawai bo prescribe utu doktor namat kadang odon ni kijing syak kijing klan nga shuong ipi la daw blai pen sange kijing tiet jong klong snam lakut kajing persyang ke jongi mdan doktor uba start uban pen imsa ka jingim ke jongi namar ka jingim kadai ka jong ublai usu ai ngi bangin im bat bangin nyai hakalanti ke jong ublai Barka ai ka boblay kwa inga ba ipipan. Kung buong kitin jublay ngam kwa ba ko ikamen sim kan jot lene. Hari babaro kin yo ya ka jing penem bat ya ka jing kala ka bamut. Nama ta kadaw yo ane slai kan riu. Kadai ka jing ye ka jublay wa hingi yo Jesus Christ ban pen impat ya kata kamen sim ka ba im ka jongi. Ti ublay kwa ba tang bangin su im. Hari ublay kwa ban pen im ya kata kamen sim ban hapo jongi. Namar kata kadaw upha yo Jesus Christ ban pen im kan. Ya kata kamen sim ka jonga. Bat ya kamen sim ke jongpi te habangi da ka jingat ni la priang yo Jesus Christ sa ka jingim jungi lingba ka jo ka jing pun baptis kamu ka jingim ke jonga ka jingim jopi ongu po laksti sigi Galatia kal nok baningkong omanga shu im u Christ im po jonga kamu ka kliman ka banging la priang yo Jesus Christ mdai shu te manga im hari u Christ im hapo jonga te habo Christ im hapo jonga ka ni ka jingim ka bangang im ta nga im da ka jingat mdai da ka jingle mdai da ka spa mdai da ka pau na im tang da ka jingai ya ka jing isnei ki jong blai ka bokran ha ka sthi se ki nong rom ni im tang da ka jing isnei ki jong blai mdei da ka jingla ka jongi te kum ki kristan mensim u jong blai u shong hapo jongi ba token mau ka met ka jonga ka met ki jong phi ka dei ka yin shong ka jong blai ka ba khadu bat ka benta ka ba henriu perkhat jiliu laning ong tin pareng meditate perkhat jiliu ya kai mdai ke bro jong ni pertai lani ke jingja ka baja ha ni singi ke bamenta khamtam ha ke bakum ka ni ka khlimat ka bamenta ka jiple jimut ka babun jong ki brio lani ki khon lani ki kristan ka dai ya ka ai ka baja menta teng teng ubrio u yo pang tang ka daw bo perkhat ya ni ki jingja ka bamenta tang ka daw bo perkhat ya ni ki jinglong ka jiman jong ni ka pertai ka bamenta ya ka jingpen bor ka jing sya pen bor ka ba jah ni ki singi ka bamenta teng teng ubrio u yo pang hari ka ka ba ai men sim ya ka ji me jopi bat kham tam ya ka ba phi nang san na ka jim ka ba ka jam sim ka jopi ka ba don kam ka dei ka jim per khat jiliu ya ka ktien ka jong ublai ban per khat jiliu ya ka ktien ka jong ublai ka ba phi dang shude ban puli
dukhot lani ka benta na ka jing puli ke jong phi haka kawai time ke jong phi pele jimut kan ya kata kaktien ke jong blai habang ila puli ktien ju blai mde ngi susim ngi puli ngi khaliap ngi duai ngi mino kata kam dei habang ngi puli kaktien ju blai kalak belong si paragraf kalak belong si dukhot kalak belong san dukhot balkum ta ter haba phi puli ka mde ban puli tang sisien hare haba meditate ya ka kamot phi puli ka arsien lai sien bat ngangai kan don ka wei lani artli ka dukhot ka ban shon ya ka ji im jupi bat kita ki dukhot ki ba shon ya ka jimut ki jim prakha ka jupi ya ka ta ken pele jibut ngam jiliu ya kata ublai ukran ai ya nga na kini ki dukhot kamo ka don ka ai ka ublai ukran ya ka ji im junga kamut ublai udon ai ban ong ya nga nama kata kadau pi prakhat jiliu bat hai dai ji prakhat jiliu jong pi kajing duai pi pai shu blai ka ai blai ka ba me kwa enga lani kani ka dukhot ka ba nga puli ka don ka ai ka ba kran yenga pensyai blai ka jimot ka jim prakhat ka jonga khanang ba nga ngan sngo thu ba bangan nangru ya ka bangan im lani ka ba ngan le na ka benta kaburam ka jongme kata ka di ka benta ka bangi don kam mdai bangin plit jimot lani ngin prakhat jiliu ya ki ai ke bro ki ba jam menta ada shimi ka tinju blai pule ka ngam jiliu ya ka kata kan nyerap ipi ba pinsan ha ka jingim ka ba kenjam sim ple jimuru ya ka dukhot ka ba blai upunan kam ka ba longkum ka challenge ya ka jingim ku jongpi kata kan nyerap kan ya ka jingim jupi kumnu ya ka ba pinang san ha ka jinglong jingim mensim ku jongpi ngin puli naka jingroi sam ka lenong ka baningkong ka dukhot ka ba ar ka ong kumni Henry, ubah jing sobha jong u ka ha ka hukum utrai, but ha ka hukum jong u perkat sin ya singi. Kata ka di benta, kamu ha ka hukum ke jong blai, ha ka tien ke jong blai ngi perkat sin ya singi. Haba ngi leng kapen kan mau itu ka dukot. Haba ngi dan ha ka nunggu jeka kapen kan mau ka tu dukot. Pai shu blai ka jing doi ke jong pi. Blai jimut ya ka tu dukot. U blai un pensyai. Ya ka jimut ka jing perkhat ka jopi ka ai ka budon ya ka jing themu ha ka ji ing jopi tikini ki de gibenta ki ban yarap kan yanga bat ipi kumno bangingin san ha ka jing long ji im ka ba kan jaman sim mdai ya ki ai kai bro jo kan ni ka perthai handre kan mau kadan kamingi kan ya ka jing dei ka ba jan ha pring ka jungi bat ublai kumno ngi im kumno ngi ya ka ji im ka bangi im ba ka ji im ka ba ngi ya menta kadai nakam ta kaburam ku jong blai mdei nakam ta kaburam jono junur em are kadai nam ta kaburam ku jong blai namar kata kaburam ka ba blai ula kular ban ahingi nginum yok menta handai onda ngina lai no nakanik selaju perthai tu blin kurku yang niki kintien